ta ka buram shwa bangin poi kham ngam jeliu hong ta namar ba ni so thu ba nakaliang jong pi snang pi krau ya ka jat ban riu ba kata ban ong ha ka jat riu ka jongi bangin sim no daga wei ka practice kum balik kini ki Nepali ki Punjabi pan sim ya ka jat shau kpa la ne kita ka jat mekha hangi kasi te kadon ka jing ya keren ba kum no ba arwin umi sha khmat ba yele de don ki kun ba ajat shalade ya lagi jong ki kun te halor kan ni ka benta la dei sha ba kalong kumta nisnga wan pedam lang ya lam ya ka jat ben riu pi ong bangi it ya ka jat ben riu ngi lam rei ya ka riti ki dustur phem buram su phem khan buram su ya la jong hi nang kong pi ya pen khan ya ka ne pleng bangi la dap tip ba kam dei ka riti ki dustur la ni ka practice ka jong kasi rei ngidang ele persya te pidon ayu ban ong halor ketu ke jing keno jong ki wei ba ong ba ba arwin ru dei wei ba le kom kita ki wei ki noya lamba la ajat pa ki kun oki pa ba ki kwa jing shai ha ba yede kan ya Kam ki don kam hi bat ki dei ban kwa. hoi Hi. Kublai pi baro ki pajba no snong jong kene kari khasi de menta stang katu kat ne sngi la ne katu kat ne kentangi la banong kajat benriu kan saya kendu ya kata ka ba nginjit no ya kita ki nong thau an jong kajat benriu ki banlej ban ya saj ban ya tai ban ya thir hang te pot council de menta kasi ngadon ban wan ra shapi banlej ya kendu ya uwei na ki riu pok khmat hang ne pok kajala pat kham tam e hang ne pok kajat benriu bada le singi la ban itu baro pai dei ba Arwin ke sutra ibalong iwei na kinong saj an hang ne pok kajala ba kom kajat benriu ngila dep tip bat ngila itu bahai i bat ka jingwan jonga kalong ba hadin bangi yu i ya ka wei ka khubor ka ba ila mi sha khmat ban pensyai ha khmat jong ki paj ba jong ka bri nyau trap ba ngidei ban long ki ba yu i jingai ban start ban jet ya kita kinong thawan ki ban lej hang te pot council namar ba kum kajat benriu la rangi bakla ban jet ya kita kinong thawan le se kala ban phia la ne ban pharia no ya ka jat benriu rit pat ka jongi ha ki ar kun hun ni sa skor sipor bangin yo ban ya tai ban ya thir bat bangin ya ngam jeliu namar ba le se bangin su snap tang ka jing start ka jing champang ka jongi le se kan long ka batlot han la rangi yo ban twat jing mut na kita ki riu champang la ni ki riu rang ba ki bala kham ngam jeliu su kham tam ya kita ki an la ne ki kanun ki bala ya tengkhu bat ki bala ya kendu hapok kajat benriu le se kan long ka jing mentoi bat long ka jing kerkhu yangi kom kajat benriu ki paj ba no snong hang ne pok ka bri nyau trap te marwin ku blai sibun ya kane ka puar ko phila pelat kerpang ha kane ka sngi bat ka long ka jing kerkhu nam ta kajat benriu ku jongi ki paj ba no snong ki ba le se ki yo ya kata ki sombok perkhat ki ban kaliang jong pi yo ban pasyat te namar bakan satun kata ka jingjet ya kita ki nong thau an ki nong mikmat hane pok kajat benriu ku jongi ki ban lej ban yasa jang te pot council ha kini ki sngi mo ki ban sawan ki ban ila ban ong dor stangkat tu kat ni kenta bangin sapoi kata ka krikmat dena kaliang ke jong pi pila ban batai ngi khendiat habaya dei bat kini ka dis council mo ka kani ka dis council bat ka don jingya dei ha kanu korkom kani dis council bat ka riti ke dustur bat ka iem ka yap jong ka jat berju ke jongi khendiat pila ban batai lingkuat habaya dei bat kani Kulai ba pensai la pen up ipi bangadon kies ya nampo te hak preng ni ka jimbun kam namar ngadon ka kies ka executive agani ka kies apa ka 164 BNS das te ni up you to magistrate henry bun kam palat ya kani ka kam election te ngala kum muslim na ipi te sumbai ni nyama mi kata mar ngatip ba ka por ka de pokodo ya bro te ka jingkali ka jong pi ka discouncil hi ka de ka state jong ka jai mre ka wan na ka article 244 in bracket 2 apa gi bracket r ka ba ong ba ka jing penyan ka jing sensar ya ki jakat tribal dan ki jakat rairi hapo ka state Assam Meghalaya Tripura bat Mizoram kin long kat kum ka kandon jong ka seksya do ka karnet ka banreo long kadon jingyate ayu ka dis council bat ka riti ka dustur ka jongi namar ba long da ka baburam hat ba ngayu i ya ka jing pensai ka jong pi hapo Shillong Press Club ba pi ong ba ngihap ban jet da ka jing tibriu namar ba khamtam
hakani ka election MDC ngi haban long husiar na marba larangi bakla ka long ko bak hari ke jat benriu haki arkan hun te pilak ban batai khendiat mo kata long kata ka jumut arkan hun po ka jat benriu kadon artli ke benda ke jumpi kawai kadai ke ai clarity kono clarity ke dai British Council pila tahu ke British Council ada pipet ke para 3 1J ka kreni ke social customs no ya kan ni rup hab link siya ka article 29 pai ka article 29 pi ke fundamental rights article 29 bari hab link siya ka article 29 marka article 29 ka link siya ka para 1J social customs ka bakentup ya clarity simjat kain kur kain kha ka jongi ka keren ru ya ka culture ka jongi ka keren ru ya ka rukam bam ka jongi ka rukam riam ka jongi ka ktin ka thalit ru namar balai ka long link sya ka article 29 namar balai ka article 29 ka ong protection of interests of minorities any section of the citizen kinu gibenta jong kinong song jong residing in the territory of India ki basa apo kari India lani kanu benta ka jong ka ki badon laka jong ka ktin laka jong ka rukam tho lani ka culture ka jong ki don ka hok ban penne pensa kani pi mendai tang article 2442 ka penmi bakhai ka this council na ka fundamental right ka fundamental right ka article arkhundai ru kala kalen syai kani te ka lariti ka jungi ka dekai simjait na ka kami ni simjait ni mai mdai bangi simjait na ka tai dai na play ni simjait na ka kami ha ka kami ka pun ka ba ta ka daw nga si ong ba kilong kami ki ki bapun baba bakai ka jait man riyo tahang ni ka im gani constitution pi ka im nam im na anda pipa itu ari arkhundai ari clarity ka jongi ka para 3 1J oh social custom ke social custom ha clarity ka jongi ko bala song dong rem ha kata ka simjai na imei to ko le sibun ya kata mo jing pen sai jong pi tongan wan no sekutu baar 4 kut okey to patai ha te mentah habakalong kumta habakani ka clarity ka don ka jing yada hapok ka constitution te mentah long mo ban pharia ka jai bri long mo ban pharia ka jai bri ban ong ba ngin le kat bangimon ngila ban ai ka jai mai kha ore hang ta kawan kasang talapi ai poringan nan patai ka ta kasang ru bakin sai ki pai ba hang do kawan kasang pe talapi ong ban pengkut mentana ngin pin kali pada sisin pada kasang ru ngin pengkut sai kan te namar kata ka daw ladang isi mega constitutional position ka itu ya clarity gitu kai kata clarity ni deka matrilineal society tambah ka ketin matrilineal kampat don kata pada kawan siya ka argument ka jonga badon kami ka state chapter pi haka state chapter ka chapter jong ka Meghalaya ngin sabu kay matrilineal tribes of Meghalaya okey kendiat mo apa mi gini ka ketin matrilineal te kwa ban kali long ba kat kum ka jing itu jong ka riti sensa jong ka India ya kata ka jing long tribal ka jongi kamu haduk mentampat itu bangi dai kata ka matrilineal tribal tribe tangbala itu pada haki an jong ka hasil setan master council haki an jong ka jain health council kat bakila pas hanre hangni sai kedar po ka lineage ka Khasi autonomous district so Khasi social custom of lineage Khasi social custom of lineage kabawan ka social custom hapo ka para 3 kabawan hapo ka article 29 tekawan ka Khasi social custom of lineage act 1997 nang takawan pada saka amendment arpulai pihak ya kajai menrio yes la pihak namar ba haka riti khain kur khain kha na ka kami kidon kat tu kat ni kisang bala thau na usot pet kha jong ka kami yau bai na usot pet kha jong ka kami yau bai pateng kita kilong si para trai bakha na kiju ki kami ki pa
ambit dalai. Piu parang udahar udah ni kani ke 7 degrees of separation. Tamangi pada ke kamlong strict ini kasi. Wat sipara arkmi ne sikur kentai na senrang naka juk kayau bai tenrai pateng la pateng ambit terot ban poi kha poi ma. Toh lara ai jat mai kha longkum no. Dang lai banyak kenya kata. Kelaja. Ha laja. Kiba pengkenya kata dei kasang sopet ka. Kenapa? Kadai suka kasang sopet ka. Toh. Amdai tang kata shiba ka kata ki kon senrang ka kami ambet tedot ban poi ka bat ki persakan thai ukpa. Metrot. Balakhen ai khau kalian. Wat lada ki persa senrang ukpa ki bit ban poi ka bat la ki bakha kan thai kata ki khon ukni hanrai laju kyar ban jam rangi ukni kat badang im kamut andal akhlak ukni kat kelala banong laju nam kha kni kha persa tang andal akhlak no ulong kni kiba pengkanya kata dei kasang sopet kha. Toh, ngidon ke ikasang? Sang sopet kha. Oh, kasang kadi ka barengkong kadi kasang sopet kha. Kabaar sipara kha kentai na senrang na sipara ki kapa ambit songkha tang haka sipateng. Tang sipateng. Kani ro kadon ka kalenti bakapli. Kiba pengkanya kata dei kasang nyau buram. Nah ka sipateng dia songkha. Pi hapdeng sipara kha. Kadika sang nyuburam. To ngidon kasang sopet kha, ngidon kasang nyuburam. Sipara kisenrang babut rengki. Kabit ban poi kha ya sipara kentai babut rengki. Ubahe uya ulai khai kabahe, ulai song khai kabahe, ubarit ulai song khai kabaret. Ka nagabaret syo kabahe mlok. No ubahe syo kabaret mlok. Balai. Kentai babut ki henrai embit pat ban kelyang henmen para kata usenrang bapoi kha bat kanu kentai benriu embit bau para senrang pat un poi kha bat ka henmen kensi bat jam rengiu no umen pi ngidon nalor ngidon ka tip kor tip kha ngidon ka tip breu tip blai kamail jong ka hok ngidon pada sekarang rengiu ni jam rengiu na ngi ya rengiu tapi hang ni si sembala paria ya kajat benriu kumbala batay ni kawan ka jam rangiyo. Nomor beli tamangi ya pra mangi. Tip so ka ken kur ken ka. Tip so i kata kasang sopet ka sopet kau na. Kadi kasang nyauburam na. Kulumar do ka. Kajay benrew. Te ngan pengkut kan ni. Amla bagi kun ka hemen kin kam pasan yo tengah kapara lemne ki kun kapara bakin kam pakna yo tengah ka men lada ubarit ulai cha hakabahe ubahe ulai kabaret telak lumaram ta kasay mo ta kiba pakhanya kata dei kasang nyoburo kata ru kata kasang nyoburo hoy tapi hang ni ba kajing kali kajong pi ba pi om kaparia na emna ya kajai bener dekat pariam, ha? Dengan mios kau begini keren ya kan ni? Pi, tak ada orang lek ban pencai menini katu. Nomor beli ngas kau kia, nomor beli kan ni kasti banyak dah kerja menriu. Mana ban bat ya kan ni kasti. Unbat ubri ubatik ban penuh kami kan ni kasti ne. Unbat ubri ubah syubat kum tu berat nak kan ni kasti serut. Kata beli pergi ni hap mi. Nomor beli ni hap seneng ni hap kerau ya kerja menriu. Mo ka kum kirang bakur ni dai ka thamai jong ka start katip siapang ka riti ka dostor dia nomor kata kada ngiapan samle me kani sai ben serojai ben re te namar ba kadon ka hadin mami ka tu ka jing pensai na kaliang ka jong pi mo kalayat sapyang stat ba ka tu ka jing pensai na kaliang jong pi bat ha pangipet lengba ki comment section ngi la ban ong bangi bishar ya ka opinion ke jongki pai ba
Tinggi badon ki ba ki ba la long kom kita ki lang mat la tur la katur yap im dap sto don ki pat ki pensiong nong re. Te don susu ba namar ba pimi sakmat don pensai. Ki don ba la mi sakmat wat ban kata ru ya wat ka. Personal ke jong piro. Mo ta ka ba buram swa bangin poi kam ngam jeliu hong ta. Namar ba ni song thu ba nakaliang jong pi snang pi krau ya ka jat ben riu ba kata ban ong hakajat lu ke jongi bangin sim no daga wei ke praktis kum balik kini Nepali ki Punjabi ban sim ya kajat syau kepala ni kita kajat mekha hangi kasi te kadon ke jing ya keren ba kum no ba arwen umi syakmat ba yele dia don ki kun ba ajat shaladi ya lagi jongi kun te halor kan ni ke benta lada dei si saba kalong kumta ngisnga wan peremlang ya ki nong yalam mo lada ki nong yalam pi yalam ya kejat benriu pi ong bangi it ya kejat benriu ngi yalam rei ya kariti ki dustur pem buram su pem khan buram su ya la jong hi nang kong pi ya pen khan te ngathrai piru pi sngau ki ya kata ka bentahi te ngathrai hatu kalong fit se kom ki nong yalam jong kejat benriu ban ong ba ya kan ne plain bangi la tip makam dei kariti ki dustur la ne ka praktis ke jong ikasi rei ngidang ele persya te pidon ayu ban ong halor ketu ke jing keno jong ki wei ba ong ba iba arwin ru dei wei iba le kom kita ki wei ki nong yalam ba la ajat pagi kun pila ban percaya ki nomor ba ki pa ki tip o ki pa ki kwa jing sai ha be dei bekan ya Kam ki don kam hi bat ki dei ban kwa. Hi. Namar ngaru ka yo syok. Bale nga yo syok. Pi nu kun jonga, kun kong jonga. Por wile examen ya ke matrik. Uyale private but yale nak kliriat. Tu pendap iki form nak klem yo pe mangari kita ki iru. Te nganda pe ka tu ka kot bagi apa social media. Ka kerteng ka jong uru kam dei ka kerteng sisa. Na bakla. Namar kerteng Usaiman Alistair. Ya so. Te lada dei pu ong ban ai jai ung lada dei ban ai jai sem sutna. Ngai mana kami Alistair sutna. Te mensiwa ngala ong hi u ba ngatip tengah kami i ka ya kata ka jing. Tho i kita ka ung ngala ong i usapan bai. No namar balik ka dei por pendap ka form u ka bakla por mami ka result u i ka tu ngala ong sapan bai. Tenrei ya kisne muntum imat uklam manaka dang mendin ngai i ka tu ngalayu asyok ngadang perkat bola yu tenrei ngam ko aban tan yu kun siaga yu siaga ni ka jing akran mar beli udon apa ka jing stop menta jing stop ro ka ba ba te henrei ngasyu ko aban pencai da ka ba syai ketar ki ba ngi kremle e kani kadi kaci oh da dei bale purposely to borok gi kun jonga prangut gila ayam sim sutnga borok ki air ja bat ki dapat hi ka riti ki dustur pi ki dapat triang hi ka riti ki dustur ya kan ingin saya penbaik dan jing kata nadai bengile borok te hoi ken kin ani ba arben ari ute ba asap te buri ule amdam ta ngani tu ifi ngaru sa aja ikfate pi namar bale ipa jonga iba herbat suciang ide iba nongkong ni khasi jantia ba yo ya kanika Indian Audit and Account Service INASPE kini ki EG ki ai ba mentama kisim jikanya ki sarkar ki yu te yo ro ya kanika President's Medal no ide ibreu ba start ba de andai la yo President's Medal I join ya Indian Audit and Account Services ila trai yo ya transfer si Amerika hapo ke Indian Embassy mo tengi ngidang ya rit tu te yalam lang yang ibro te imat hakatu ko por ngal la jukali ngompa bali namari ajat suciang ya pisia mo setengah kata te anda ajat suciang dengan dalam one page ni ngal ahe ngal asan tem hakatu ko por ngal oi pikal ni ka wei ka jing amba bro si kata ngilong yo thia ka jai kadehus ha kadehus nem proposal por bangalong editor yaki kot kubor lai sautli ki kot kubor ngalong editor kam-tam kalili yo pikan mau ka weni ki kot kubor dili ki ba nongkong te ha to kapor ken iba Gilbert Sulai andala ikren iong yang
Erwin P1 na kayang siya. Namari siya ay jing to ba gil iong P1. But ila tori ba gil history ka jong gil ka jong. Ti iong P day na ka judge siya te pe kani ka ba PI kani iong nasoto ba imahar ba porbi itri po Amerika ihaban ay nomor beli i tight man batay si batay ki ya culture tight man batay si batay do kin kalibale kini kon jopi ki dai nam dai ni kon jopi taban lai ka tai ai tanga ho proposal nga pangkalano nga pangkalano pi pangkalano nga pangkalano pi de hangta kanya sedang bansutu ba adi plan kani ka di ka spa ba ka jung kani ka jait banriu ajai kami nama raka tu por pi pin kan ma nyopo prang ya form lang ya ka ki isu pi Michael sa mo ay ya dona ingin da bakma buram bun kilai khlat kita ramba itu kisamlah ka tu por kilai ramba ta kilai khlat no andai Michael sa dang tu ski dang ya don ka panel discussion umai ya la ka jong kalanti te ya kata te la ka jong jing so tu andai ngidon kata ka jing rahem jong jing it jait banriu Pingalele nyofu ar ipa isya transfer segotiam tedang sudah yok makhalia jan man kaski nga sa syo kena asmi spor mengal school syo mai kasih asala mar kaya bebe nga tad hado be mei I haban on school nga iyo hakawi kaski lagi dang syo nga iyo bat yo we kita kena kita sport school usa sya ponis nang ta sakut kata kajing sa syok ke jangan. Anda lawan sini kawan kata kajing soto adi beleng kali tekari lejong nak. Hei, sari ki bayi kanya ngada unong wei ki syok ki dat dengan. Andai kan rapoi hari kani kadai ke ba soto kata ka freedom tak kata kajing lai lut. Nang tu pada kawan kajing soto kat nu ka kodor ka kur kajai. Akhlano senat. Mendai mengalek mengahiban ajat ke ba? Mendai mengah. Andai ayu. Teman takin kena ingat bang ajak kepayo kun kadi kajim bakalah ke por bu pendap ke form. Kadi kajim bakalah ke por bu pendap ke form. Hoi. Teman ta ya katu ngalak ban pengkalano. Pi ngalak ong yu ute pengkalah. Tengah pada te bon kamial dia tersenungan bu dia udon nak kajing im lajong ulah don sapun rius nem. Ti nama kata kadau kan. Men marsini ya ketemu aku nom ta ki pa gitu kakot Alistair Sutengah kam di kerteng kejung. Kadi Simon Alistair renjak. Mo, mantaru ka paskam baka kerteng kejung kadi Simon Alistair renjak. Mdai Sutengah. Ngina ka kor Sutengah ngimsa ki kon ka kejung i bakin. Ngamsa. Ngadi urang ba kor. Ngaru ngaso lengo mas yu i gitu onga. Kumnon tai ba Erwin haba ide inong satan. Ide inong yang lama pu kejat penriu. Bangi UI sibun ki contribution jong pi kenmau bangi lang sport border lagi ki langut ki kasi basa kem apa polis asam ba don ka tuka kelas pedang ka border issue de pilit pelat pi itu yong ubriu bodone ke jingki kli but udon ni kata ka jinglong nong yang lama po bejat benriu udai urang ba nong elam jong kita ki senjuk ki rang bakur kumno yang lejong pat lek kumne dan unong yang lam kumno ki pat la dai ledi la pat kelas wa dikata ketika banga soki nga sawan app bro sisi haniru dikata hi kenorim pi ndadai banga lem tambangan mi khmat ro tang marok kini kisnem tambangan mi khmat ro ngan malera ani chano pinut lani ngan angayu ngan yale be ka politics ngan job election ban pen tan lang iki we bakala ke jong sakijim bakala ke jong tan ringa kan le kada kijim bakala por pendap ka form na mereka ta ngas ngosi bat le sing hapan map no kun jong ro ba hakapor bu pendap ka form ngamdon na mereka tu por ngada sius dang ka career ke jong te bon ha ka ba bon kampan nomor masen sedang ya career ngayo kikis ngayo ki yuma banyak saat banyak yu ban sim kikis ki yung pun kamba te nomor kata kadau ba ya kani le sino kun dong hapan pan ma te hang ni pi ngi yu i ke jing sai menta ba pe ki pat ba menta kinang yo ben sim na du ba yu i le ke tu ka kwat jong i kun jong pi ba ong ba ajat se pi ku pa kinang yo ben sim no boleh hawat kini ki no elam ki ba siam phang
Ibala mi khamat banam ta kajat bedu ya ki kun la jong ki msalia ban ai jan chila di em de menta namar balai ki sinang kasi jungi long bapli long haga jing long teng don ki bas no thu ya ka jing koridor kajat bedu don ki bom so thu ba long teng ki sya ya lam bakla de along ko masya tuit ha ka sau de long lengba ka jing persai ke jong pi ngasau bakal adai ka wei ne ki jing kerku ba kitu ki ba dang saap deng ka jing dum ngasau Ami gitu, wat gitu. thaba ka jing thaba ka ba paino paino namar pali ba kani ka jai ban ri ko jongi kini ki sinat ban le se kani ka de ka lat bangan pencai ki kena bakin so thu namar pali ngai la di ngam kwa kan namar pali ba ngaso thu tangga to ko bang puli pi kasang ni ka euro katukan ketaba pe kadon ke jima ka besar kai tengah kwa ban pencai ro ka tu ba ki pen priang ya ka tur ka jonga ka bangadeng ka maflar NPP. Ha, katur kadon ka param. Ketua kan mau. Yo. Katur kadon ka param. Pi haka senam arajar khat nyo. Kitu ki por lastang one ke election. Taka mi ke NPP kum ka parti ka ba thamai. Mo nomor beli pinda ongkat ba ong ru porno samai kata ude ubre bangi hapan pura. Mo ipa jongaru imi na po kongres hadin baila long minister ila long MLA MDC ila long chairman ila long CM apo you imi lang ba uporno haka to ko por ban formik NCP mo te por ba uporno uform yang ni NPP ro nang ta hadin ka to pade ukla no tingi i pada kadon le se kumakalong kumalong ya ka parti thamai bagi pai ba ki ong ari yo le se kani kadon ka jingkarman mo ngiru ngia sno lang Hindi ta mga ba salaro kibay ro ba ay sala ba deng salaro to ngia ngia le election February ngia le election ngadeng yang tu ga maflar pini I kente nang to plate ikasentor ka jang mayaban kren ya saat nagabanta ki baduk ki bisto bisar hok ya saat nagabanta ki baduk bisto katuka wan nagaprobab life way kada lagi kibri ki puli ka to ai ki bat puli ka to katu ka dei ka substance jong ka jing sikari ka jong takai pause ka iga baja andala yu ngidang community bakin play ka do yong ngidang community ba kan wan ka jing kala ka besar hai mo nadu arjar khat saw ngilai tengidang don kata ka jing karmen ba lese kan don pause mi kita ki high level ngangal along legal advisor ba salang tayo ulong siya mungkin mau putus sil hoy wasla ong Erwin dem itu hausul la ni nang to pada ngipas kemau ngipas ka ILP ho kim tra sai ong wasla kan la ya la ngila sa clan administration bill ki object ha ari ngira wasla for the DCE minister ba James sama ya hangta ya rai ba dan selaban nga ni ong ya resign nga resign ho November arjar khat pra ba den du resign kaju kapna balai ni resign on principle bakini ki an kum ka ILP ka bangla ngala syong mit uba Robert Jun khajarin saki kan nomor mo uru ulang legal advisor yo CM gitu ko par nana dia ka executive committee ha unsaki ya kan nia syong mit ngap ai buram yo ba Robert Jun ha bon ngai I comment ki ba sneo yo ba belum negatif yo ba Robert Jun andai ba Robert Jun ro ula ai ka jing sekali ni syong mit andala de pas anda poi hang te ki khang ba tapi la kum no nia syong ha ka ju ka yeng resign upai ba tip andai mentang sengi ai bikin tip ai bangin ke mau buram yo badeng sela ong ya Erwin wat kumno ong hapok kan ka an ka bala pas governor kat kendai spa sanpuar ni syong ya discuss kani ka hai sai ka dan tu kani The United Khasi Jaintia Hills District Application of Laws Regulation 1952 kata ka por padon this council u governor pentrai kami ki daki spa teliki ka an jongka sarkar India hang ni ka don ro
ke Eastern Bengal Regulation 1878. Mas ni kata ông Pak Deng ya. Don lat arwen ngong thao bai la. Pha bai. Nya pai kum no. Sampai lah. Krem Island nanti. Dap nang tu yo ke Manipuri ke ILP ki weng no khasi jantian no pok tu ka. Man penduk ILP ni. To yang nujar entah kum no. Ngila persang daga kam. Sam siswa. Krem saiso. Kapet. Em dai bom kam saiso. Kam saiso ke tu ka an tambah kendit empai ba. Tementah kini ki MDC ki ban-ban. Ke kamram ke jongki ke bakia ba. Pi, nolol kata mana kani ke dis council. Mdai ba yasha NPP, mdai ba yasha EU. Mdai ba yasha Kongres, mdai ba yasha EU. Kilale ate ke kam. Pi ki haka tu amendment jong kali ni cak. Amendment akap sa pulai deh. Hoi. Ki wanra ya ka bor jong kirang bakur. Ka bangimut pamra ka Clan Administration Act. Bill. Kita ki penpai ka? Kita ki penpai ka? Ki ong to. Jai bakal don kali ni cak to amen. Dan bok kilale kini. Hang ni ke Dorbar Kur shall be the final authority to decide on any issue or matter relating to the Kur administration as a whole. Yang kam jong ke Kur ke Dorbar Kur ke Bandar. The Dorbar Kur shall have the power to frame or make bylaws or Kur constitution, Kintawi constitution. Ke Dorbar Kur kan don ka authority ban delegate ke power haka no sinong hau no rang ba jong ke Kur ke jong ki ba umsanya khasi tribe certificate kana bagi kon ki jong ki yo ya sel tribe. Kamut ba katkum kan ka tu namar ba PE kibun kiba shim ya kan ka subject ki ong ba kajat beru khasi jongi kan sangam ting ni le syong kai tu le kran yong ngam han lor kuno ni yong pet ka khai patang la kurup u nongwei ka jing syong kha khle la kurup u nongwei khasi serang khasi la la ong kumba kran la long layat marwei kat bah gini kentai khasi jongi la yo lut dau along kumba kran tin kham khor long yo poyai te ha pakut kamdon kata ka an ban khanglat ya kata ka jing yo lok bar jela la ni jing yo lok nongwei te handai bape je kan ka amendment ak arjar al pulai long ba kala aibor ha kirang bakur hatu kan ka long indirectly long balak block no ya kata ka jing syong kha khle ang ne pok ka jat bendu Baik lalong kum nemo. Ka syong kai kadon alai bentah. Kajing ada ibreu. Kajing ada ai. Kajing ada bakur. Dan ngishim haka liang kasi. Tapi haka jing ada ibreu kadang kajing lailan. Balik ngong kadang jing lailan. Namar beli ki yang kisam kimla bante aswi ikut la jong. To, kawan ka anya. Ka an ka ong kum nang ne. Ong makanu kentai kasi bayo long yo khla. Ula bende udah khla bende mizo naga ka bu dei ro. Ka hab ban wan pensisa po dis council ba ki kasi. Ki im kum kasi. Kata ka ke section 10. Jonggalin ne cha. Ka section 10 bu na to sto. Ka section 10 ka section section 3 P ki ong ba kino ki ba kamel de be khasi la ki yo lok na kharro ki ong ba hadim bala trikam kan ka an unu kanu ne unu breu bala kha na kajinga shongka ubadai ki keme ki pa bro ar ki de khasi kindai khasi jong kata kakur jong kakur right kajai lane klan ka de kakur jong kakni to ni kani ka kiton kamaban soto ikani ka an ka kami ka dei lane ka mensua ka badang im lane ka belayam ka badai ka khasi bat ukpa udai khula kinlong khasi na kata ka kur lane ka jat jong ka kami
tang lada ki biang kini bagila ban keren kasih lemda la pendukla deki ban tip ya kata ketin daki jingja ki bam bakimla ban control circumstances beyond their control. But they observe and are governed by the Kasi matrilineal system of lineage. Baki bat ya karukom her ko simjai nakakmi. The Kasi laws of inheritance kajing her pateng ya ka kando ka siam. But kani bakam lo. The Kasi laws of consanguinity and kinship kabakang ya kasam. Consanguinity. Em to kandiat mo apa Em kampat kote. Had not at any time in writing voluntarily renounced the Kasi status. Don't em kiba ai andala ito berkhar ki ai sekajat urkhar. Ha? Nang tang nawan pada sini ki ai pada kajat Kasi. Teh lada yo yang tu jing tho bagi ai jat chu lok em kila akut mla chu. Tu. Bat kabalas empat du ya kajing long Kasi dak rai jong kanu ka kot dan ni kanu ka ai. Kini pada kibayo kun kibayo lok dahar kalong compulsory ki ban yo Kasi tribe certificate ka Kasi tribe certificate pada dewan ai kakur kat kum gani ka men kat syong ha kakur pada menta kat kum gani ka amen yes ka syong ba kakur laban ainam aine pi tegamut kanu kan thai ka belayat persai kakur kala bandinai kamu telah syai kan dong ba haka Lineage Act 1997 kaong ba kanu ka bayo lok ya ki bar jela lani ki wei bum dei Kasi lada ula ban im ban kren ban bam ban riam ku Kasi kamu yo long Kasi ya kata ngil dah so object ki bakren Kasi ya kata 4 tahun mah dan ri kat kum kan ni ka amnem na wan pada kani ka paskam trai pim lada pim don Kasi clan certificate ban ai orang bas kur jompi pinum yo Kasi tribe pim yo Kasi tribe pim yo Sherul tribe kamu stang ka kur ka bakwa ban pensyong kakle ya gai kur pensyong ya kata ai certificate kamu ngimla ban tuklar ban apa Henry tong ba ki hab fulfill pada ka section 3 pila ban keren Kasi na PM kum Kasi na pi bam kum Kasi na pi syong sang na kita ki gable Pishim jat na kami na na. Kani kadai haka 93 amendment jongga lineage. Kani kala long ai. Kani kadai ka tugas ki kapratrik Januari. Bangi alum hapo polo. Yang hang turun ngayu EP la ya syak. Ai negative comment ba? Kan la yu. Namar ba ki ong ba. Kumno ki ong ba. Udai ukni jong gajat penru yo. Ngaklem ong kunyi ngong urang ba. Ki das ngap bahagi skor. Ngong urang ba jong ka state, ndai jong ka jai ben rio. Dapat bahagi gitu bangakren. Ngong urang ba. Namar bali u governor udai ukli jong ka discount. Ukli jong discount. Biasa te kitu ki ba ai negative comment jong ka kamtam te bele election. Kini political Apsa. Anda ki job la di ki don bok ban job, anda ki poi hang tei kin sa sutu governor de we. Kai ka posisyon jo governor po ka section. Di takadaw ya rak palat krem da sutu iki te poi sa ka ban sa. We, namar ka takadaw ba u governor udan laka jong kayo umat de udah karumat de we namar kuasi umnum la ai bandong governor ka state ka jong ka an jong ka India kam syai. Ngakema pori pasan ripol kendia. Bai ilong governor sepo Mizoram ngalai lang badi. Por bolong kapten sama ro ngalai lang. Niki kot kerpangnya. Namar por mengatok ko bang layo awat te. The youngest opinion maker of Meghalaya. Karkandai spa proposal. Ayo te kata ka awat. Tu kapten sama ro kot krangnya por bolong governor. Mendai na ka politics mendai na keke. Bat ngada tho hoi kada don ngatrai ki implanter le dikilai ba lang te po selong record center jong iba Gilbert Sulai bam ko Edward Blay kindon ki record ki banga tho e kato jing le cepo menjara boleh smai ayo te nomor kata kada u governor hang ni unumla banlong do Kasi te tenri haba ulong u head of state udayam kurang pak jong state Kadai. Ha? Udayam long
la superman negatif jubor Man negatif nomor beli kami hap ka political ideology ka jong kita perlu negatif pese ka ik basisaro. Ya ka balik ro ongko de ka bayong ka balik tang ban biang ka politik te ya keren kat balap pasem te ya ka tu ka bayar keren surok te ka sai ka keren surok. Henry na poi pada haka ain te ni hap pecin ben pabin. Point by point. Te mlong kan ban yo. Pitau ain te pilong MDC la sales ni sain gubernur pinle do. Kau ain baru si duli do. Si duli pau ain do. Trek ban sain pinle do. Ha? Hang ta pinong gum do pada. Pinong ba Pak do ba Arwin ba unik konvensi gubernur. Namla long pe. Betul, mentah hadin ba ngi UI ketu kejing le jong pi puak Shillong Press Club ma. Tingi sio tu sayang tu. Ba pi claim mention individually lane personal ya kono ka political party. Dei, pi claim mention ang tu. Pi claim mention pi ong baik ba ngin jit halor kata ka nong rim ban ngin care na ki breu ki ba pan harie la de ban PR kan hon ka. Jat ben reu sio tu say pikiran ya kata ka pan. Ban nummi kasang keterut menumi keterut keterut ke semen keterut ke semen kan numi ketu ski namar balai lada don kejing ya don kejing place na ketu raibi jong keterut kan ne bani kan pentroy ni kata ba kam komsat ting UI la keren ya kata rip mention ya kenu ka benong personal no ya individual ya political party pi hang ni ki don kam ngas ngoleng mo to dah ka babura mo ngayu I pada ka push jong I spokesperson jong ka BPP Dr. Bat Skamar bo iklan hang tu ong ba ini ide I lawyer politics tingam sutu ba ngam dakan mau ba ka jingtho along hanur kom da ka long ba im sngaw ya hap lani im sngaw la pediang ya ketu ke jingkren jong pi menin ba ong ba habjit penti kena bahan namar ba yo ngi bakla banjit ya kita kiba gino ki political agenda ki badon ya ka political agenda ban divide lane ban hari arkan hune ka wika jat benre madan tang kawai ban ong wai po wai lawyer lawyer bisa ngide ki advocates ngide ki third pillar of the constitution marga kadang ka legislative branch kepada ka parliament berki ki state legislatures kadang ka executive kemud ki sarkar bagadon ke judiciary we are part of the third pillar ka press ka fourth estate we lawyer we advocate ngidon ka sworn duty ke jungi ban protect ya constitution ban ya constitution ngidon ro ka duty ba hak politik sa bangi ba don kanu ka jing bakla ngin penbai kata runga ongi ki fellow advocates ki jonga ba kadi ka por ka ba pinmi ba pin songthu kam tam ni kani the constitution kam tam ya ka sexual kam tam ya ka sexual namar ngide bangi ki bala banya dai kani ni lada ka wan ka amendment jonga ka sexual ka don kam ya ka jabing ka jongi ka kumno ban ai jimut kenapa ki politician pada ki ban patreka taka daw umat ongkat bo ong spokesperson jong ka BPP kata ka de political propaganda ka jongki ka jing sisa kan sakren hadin namar hakani ka 125th amendment ka sispa arpusan ka jim pakalai ka constitution ka ban pengkalai ka sexual hang ni ka challenge ka wanru yo spokesperson jong ka BPP ba ki ai ki priorities ki jong himla what are your priorities ki ai ki kam ki ba khmat tam ki jong phi banya dai ka jamen reo pi ong ya dai ka jamen reo handai la da pim ya dai ka kur pim ya dai ka ya ka simjai ta kam dan mini ngi sulong nong India ba ngi sulong nong India ba ban la do kwa alen ya debate wan ya debate nya sai di kot wan se apa ya ngi em da ka jing ya sai te ngi em da ka jing ya sai te tur karbi da nganga tur ba entu ya sai be bo karbi fitur ke asam ya sai leyo
Wan nginya sa. Ha? Bolehnya keren nari dah. Ori. Tab mai ro yo isai bapli. Namar beli bang keren nak pelat ban syukren kat kabalap ka pasiam tang namar beli ba la itai ka badeng jong ka syuki ka don tai ani wanu ni la upun thot ya kata kalenti beneng ke jongi tengah ngaklem kuat teman pentut ya kata tak ada ngaklem keren ya noi noru keren engineer ngakeren iki nong rem ban kam banjit iki brio ka pasong tu ya ka constitution ki pasong tu ya ka schedule ki pasong tu ya ka kata ka jaka ka jongi hapo India kum ka jait brio ajai kemi ngadon literasi you kim dai tu politician ngadai politician tambah kalong ba mentah ngala kenran nak sedian kenambangan yok ban at least ban keren klaim dan parti pi ka politics yang kajai benda tinggi hap ya le te henry mde ka parti politics pi kani ka amendment juga siksa dulu kadi ka politics ka ba ngin hap ban ya khasat ya kani namar ngi don kami ka state chapter ka asam ro ka don kami ka state chapter ki karbi ki bodo ki don kami ka state chapter ki lai ki mara ki chakma ki don kami ka state chapter ki tripuri ki don kami ka state chapter henry kumno ki nyada ya khando ko siap ko jogi namar klaim ka jinga te hajai bende aja kami pinum la ban yada ya khando ko siap namar balai ni wanru lengba ka siksa du namar la dangi ya kren ya ka khando ka siap te kemud ba ni khanya kata ka jing ai pateng mo kanwan ni ka khando ka siap te kemud kanwan ben haki kur kan thei kadai kum ta am kalong ko ni pa aga pertai thamai menta ka her pateng kamtam ya ka ni ka no temen ka her haki kur kan thei namar pi ngadon ka kamai kharau ko jonga ka ba ka kemi ka jonga ka don ho mendai ka lok jonga mendai ikon ki jonga ka don ka kamai simat ka jonga andang lai syong ba ka brio ka don ka kamai simat ka jonga ka don ru ka kamai lang ka bangai kamai lang bat ka kadon pada sekanong temen ka hiar ha ka khadu kum ka kustodian ka hapenya ya ka kendo ka siap nong temen bat ki men ki para bat ki kini ki jonga ka kamai nong khara ko jonga imei jonga ila ban ai kat sabe iu la danga ai hai imei la danga ong sim no mai ka kamai nong khara jonga imei jonga ila ban ai sigi kon kharu ila ban ai sigi kur ila ban ai sigi kon ro ila ban ai kakamai simet jonga umdan bala ban tukulan manum ngala ban ai kat sebagama kakamai lang ka jongi pada kalok ka jonga bat manga ka don kakamai lang hang tangi hap ban ya keren ngi ya penbaik lang te kata ka jing ong ba usen rang kasi umdon kata kam ayo ngi hang ne ka yeng hang ne ngila umno ya kanong temen ngila ya ba ka pertai temai ki pekala joint stock company poro kon cenrang kentai kseu poro yo sialang poro kakamai ke jonga simet padang sapet kan pisau mon ban ai ketika di sini ladang ban dan ai ngan samlut ya baro ki kon nga ai ki persa ki jonga nga ai ki perlok ki jonga kata ka jonga kan le yu kata te ki kamai simet pada ter kalok nga kadang doni ta jing sumo ban yarap ka balang kan kata tingin ong ba ngin ai noi ka balang do le yu ya kata kim don bala ban tukular mano kam simet kam simet ki jonga Henry pi hakayeng kasem ngalong pa hakakur ngalong ku te ki para ki men ki para do prasdam ki jonga kamtam ki sendang pihak bansim kan ni responsibility ban sukan no ekosistem ban ka pam long le ni sendang ni mi thali pa ka kor jong hiro lada pidai ukon lengkar pidikya pila kulmar pimdon kata ka jingket kle tengi kemi ka kumno la ngin ayo kumno chania ayo kumno chania ayo te namar kata ka daw ki kon ro gine ban sutu ika disiplin na jong kani kan sawan ka jing internet jong ka kani ka jai ben rio ko jongi dan gila ban sign do ki kon ki jongi gila ban kersang ki persa ki jongi tangta ki ka bat ki kur ki atrai lang pi hang ni ka ba ka tu ka mau ka ni ki ima ka ni ki invest megla agency ka ba nga keren ba na tiet man ka tu ki weng no section lai pusau ka ba ong ba
katu ka an kan yang persa iki an buat kalan transfer ak kin yang persa buat iki riti dustur kila weng ni katu Kila weng. ngapa dengan ongkum ni ha katu ka ak em de ban perrung ya kikur de ban perrung ya discouncil de ban perrung ya snong kitau ikira nomor balai ha ka jaka ba pin ong ka lan bang em trai no da ka ba pia trai ba kirikur ha kirira pitrai ba hima de ai kini ki stakeholder kin don share ki company tang ta kalawan em ka development ka internet tigi industry ro wan ra ki heavy industry wan ra ki industry ki agro based industry wan ra ki industries ki bede ki handicraft ki bede ka ka sign perkhat ka jongi ka bangi ngila ban pekala saka pisah ke ti wat perkhat ba ngin bo kalan bang ha ngin pentu no ka hok jong ki tribal kini ki khasi ki jantia ki garu ki jongi nang ta hang tu unwan ur kharum bu company ka ba ai ka gate ka ba he bu sugat ba sulai la ngi ta man rung dop nok trai ba kisnong kita gilan bang jong pipi kwa keren ba kisnong keren ba hima keren ba kikur keren ba ki riu pai baru ki ba tre ban ai tamba ka tu kam dei ban long government land ka dei ban ne tribal land pi kum ni khar motor ha ai ki lai ikar kacaka ka bukan site ta masulong ai ki kat ba ya ki khun jong gar jai ban ri ko jongi ki bawan trai bala ki wan trai ki bawan sa apa sor silong ki sa wai tang syajar square foot himna ban ai ki bakin tahu ya boleh pi ai ki lai ikar ai la mi gini nah kata kan di silong kat kata pi jaka pi ai jaka ki is ki ips si tengka si square foot boleh film ai la mi ki pai ba ki jongi Kata do. Hoi, asipia. Boleh observe si tengah tu, berkamai tak si suka kan? Kum lo fin ong tu berkamai si arlak saulak si benai buat uni berkamai si sanspa si ni unsir kerja ador. Pi ai tengah itu tak ai punya kan yo. Pi kata kadur kan? Dan nomor kata kadaung ni dan kam bagi MDC ke bansong tai. Kim persirai ke government ni kan? Nomor kalan administration karai jong Supreme Court haka Regional Provident Fund Commissioner versus Shillong City Bus Syndicate kalong syai kedan ka parlimen ro kamla bantukular ya kepala 3 kini baro ke mga puli mena nadu kalan nadu ki social custom nadu ki sensar nong ki ikay wat ka central government wat ka parlimen ro kamla ban ayu ka state government ro haji sya kamla te hang ni bangilap ba kabur jong dis council kadon hang ni ba daka Supreme Court ur lapas kami ka para 3 but ngidon kam stang ban penbah baling ya penbah ngipoi sa kata ka benta ba ngidon kam stang ban penbah mo kadon ne em ke jingma lada kum ka jat beriu jongi menta kiba lek menta hapo dis council lada ngiyo ya ki beriu kiba long ong kum no along zero experience without knowledge let's say ngila batong habaya debat kan ka dis council ke jongi debat cubu lada idei ki beliau ki batang kam lung batang kam khana hada baya debat kan ka kam ban contribute ya ka ta kadau menen ngila pha na ka sunjuk girang bakur ya ki suggestion ki jongi kamtam bo chief minister upan ni ki jing aji mot ya ka budget ngalabu hang tu badon kam ban bu pisa kerpang bandon ka training ya ki MDC bat ya ki officer jong ka dis council ba kin yo ka training ya ki financial methods ya ki legislation method ya ki administrative method ka sarkar ka ban bu ya tak pisa bat pa training ya ki baik ki MLA ki hable training ki MP ki hable training pi kani ka ki ong ka itu ka kani ka counseling course ki hapan don kata ka state government ka hapan alot bisa pakan dei bandon pi ka accountability ka financial accountability ka dei bandon about this council kata ka di bakongsan tamanta ki financial rules ki district fund rules ki jongki kila rim pala dan kampan pertamai gitu mata nomor belai ka financial system ka jongki kala ya digital kala ya mo kala ya ka global level ka country level
Kani hang ni dang ya di district fund bertahun nadu kat kendai sepak sempuar. Terdon kami kita ki iban pentama tak kadau ke kamram joki MDC kakia. Mendai tama ya dai kajak benriu ajak kami. Kakia namar beli ki hapan suatu ya ka financial systems, ya ki administrative systems. Kini ki pedon kamba ke human resource management ki pedon kamba. Te ngi hapan ya bat kapur te tak kadau banga ong mendin hakajing keren ngong pai ba hap berkat ba. Dan lihat si kejingnya keren kalak jerong, kalak jengai tambah ingin poi kaduk kadwai ke poin mah. Pada saban poi ke poin ngan warak kendiat ya ke ke bangai lap bat ngasiam men bangadang kena hapo snong mensua. Mensua ngi UI ke kam snong hapo snong ki tau ki jongi mah. Jak belang ru don FIR don EA ngisen syarhi dah. Kesenong, kamu ketu kalau ada kalau mereka village code mah. Be tuan kanu kejingnya kaji silok lani si Pramarjan bisyarhi kesenong. Henry mentah ngiwi ba hap tang wei sok priam hapok pelau yang ru lalit IFAR. Te i kumbah lak nang jak kata ka. Kesensyar trairi, sensyar trairi. Te shu mentah kadon kejingnya keren hakini singi sipangka artikel 371. Tongi langsung tu ba longa kat council ke DPK tribal administration tiga kata artikel 371 pad ngikuak ban yo jing syaiken long syubuk mentangi la don kat council ti hatu kalong possible ne emba hakaju kat council ka jurisdiction ke beladon kat council ban implement saya katakan artikel 371 kashtamba nomor ke artikel 71 ka silong baik ka balangkoi kalau si orang baik ingin nyada kritik dustur kendo siap ingin ya nyada ingin penek pesa yaki sensyar trairi hanagalan pada Mizoram dan palat dia kata bat kia tokok pada nomor beli ke central government pada lembah ke union list anda mendon cuk sik schedule habam don sik schedule kalau orang anda siap bla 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 entah kalau orang sar gitu Anam dan pada habam dan ke para tri. Mama mentah kalau mawandra artikel 371 haka laneji haka entry 6 ka ong kumno atomic energy and mineral resources necessary for its production. Tegamot domestic telakut one by central dari 371 unang baik piping dan betasyo ni hakapok ke entry 6 ni jusim baik pak do army yang tu ni la yu magi nomor belai hapok ke 371A ya kanakalan u governor udon ke bor man rai ka army ro kamri tangi kata ke ya ki hok bagaya ka ai bor u governor ban sensyar lembah ka army automatic Pai Anunsal kami ada kam keren ke 371H jongga Anunsal. Ya ke riti ke dustur bayar dai ke sensyar ke dari. Ke keren bayar ke jing sensyar governor bula ban manrai ke Armed Forces Special Act. Tetokin 371 ini pendona dis council sebab kan ong insim aku mengilit serandar hidup tadi kan. Darul deh ngilit serandar. Ngan syukran tak kata. Nomor kajrong ga? Ilit sendar no ya kata tribal administration. Siya kata Indian administration. Ngan kerentang kita basimpol. Puli kijing tok kijing akilami. Puli kijing tok kijing. Dalong umta te kamut kadon kijing ma kanya gajat. Kijing ma kadon bahagi. Kani ka mini constitution. Te kadon kijing ya keren. Ihat serum seneng hakini ki jurisdiction ki basa ki basyong kini ki karma. Hangkat recommend tu ya kan ka artikel 371. Siau ko maki ong ba imat kala dei ka kabu ksiar yang mentah. Dia kai kata baki haban keren maki. Pi lada wanrai ka artikel 371 higi jakada haru. Anda ngala perkat ngala pule kadon kejing ya. Namar maki pada kilala pada apil sa central government ki babon ki hapo ka union list. Wat ka concurrent list lo ka state government bat ka parliament kila bantau an namar baka trikam ka artikel aspa asan pusau
kabaong baladaka no kuno kaan ka bataw ka state government hapo concurrent list kay to ko bar kaan jo ka central government kan yap kalong komparator bi hapo ka seksyon ha tagamot hang tulili ka don kalan ka don kani ka don katay don kalan to ngan long spesifik mon marbelisi ong gum tayo ki kena padang yang kata oh tu syukran ayo aga concurrent list kihap criminal law kihap criminal procedure kani ka kiban bisa ki crime ka preventive detention ko bakai mi buri set claim trial ke ban yalam ki state prisoner kamot ban set yo buri nang ni sakawi ka state ka marriage and divorce hang ni lai to pila dawan ka 371 ka marriage and divorce ka jinga syong ka man jinga palai long ka badan po ka para tri Kamot gihabot no ya ka an indi. yes taka trikam ka UCC Kamot long kumbangi ni ha sya ya ka UCC Tambah- Hamadan tangbang ngikot. ngikot pada na dia ngikot pada na yang sejah syakam ratia to transfer of property other than agricultural land kamot registration of deeds and documents kamot kano ka jinga dia tiak kendo siap do kan hak ba po ka jin ka state government ni ka central government to ki contract to actionable wrongs bankruptcy to kitu mlalay mo nang ta evidence and oaths to kitu ro kiya hikum toy prevention nang ta ka forest hang ni kadai ba tungku ka Mizoram ka forest nomor ka act ka bataw ka Mizoram ka badai ka forest kay tungku ba ka forest conservation act ka yan dote tigi haple kat kumba pa ka central government nang ta kani kan ka ba population control and family planning population control and family planning one ka 371 ka central government ro kala bentukular ka population control and family planning to commercial and industrial monopolies bla trade unions social security welfare of labor education ro ka to kalakta tigi bakam kata yangi ka forest kani ka population pi ka sokar India kamau sipor kalawan raam ketu berde ban don kun tang arngot ha nang tapor pi kan mau ketu bagi shoes sterilize ba igibreu ki ai kan no sispa tengkana sia jat tengkana banci penduk kun bagi sendrang do ha ta kan ni kapor ni dang don ka jinga da jong tes council kim la ban ya ha la ban cross weng tes council bu 371 try kam lo tiga ai mara Kamot giso thuk mentang Kadas Council, ke Sectional, ketika Tribal Administration, ke Babatai, bat ke Yes. Biada yang iha kata ka, cinglong trairi gitu. ha Ke artikel 371 pan, in short, bangin keren, kalau baik ba, ngin but no baik ya ka, an India. kaya dah tambah tang syue teku bagi ai India kian di ai India Yang ki an India kamot, kani ke congi kamot talai. pai uong imkong untuk advisor jong imkong imchan advisor jong chief minister uong kani ka bamler kani ngadon ka yungan pa ipilal fi kwa ban yu kada ngadon pro ka teks jong ka statement jong uong im don kam shu e kani nyau pu persen unaga hapo ka tu ka opinion poll balik ka Morung Express oh ya kata ka Morung Express kelasan dai ka artikel jong aru country subdiwan kia hap kinaga ula kalaong nyau pu persen ki ong kena berat no ikane ka arunsal ka kwa manta ka kwa ban yo seksya do ka tai ka ladak ki kwa ban yo seksya do ngi pada ngidang wa di ka ike ka baban ko don jing mato pen scam ya kani hakani ka amendment jo ka constitution kani ka sispa alpusan ka amendment kani ka ban pengkalai ka seksya do ngin ya trai borba mata kum ka jai ladap election to nginya pukul nak kata kecing hala kata jinga kedokti ke jinga yu nginya trai Trai nampak pan. oh yes bantai tekani ketika kamram ka bakya bah ya ki MDC ki ban mancong haji HDC badang ni GHADC lalai ya kata nga kubur ba nga pedang bagi klaim trai ai kiwan ra tang ketu establishment of ilaka act appointment of the lawyers and headman ketu arjar nyau ngam bakla kiwan ra tang ketu hi ka ki an ki don kitu ki blarim ki an ki klaim trai ngilai chaki how banai jun mensim snam
ngi ong sombah tahu anyak ban aibori ki rambak kur ki ong to ki syupha register ki kam tahu ka Register kumno. ke register kumno haba ka angam do kata kan ki bu swaya ka kali kulai nak mat kulai ta kulai ya na den kali kulai ka ya nak mat seno kan ya ka kata ka jiga ta hang ni at least la da kumno ro ngirang yo ki leader ki ba songtho Apo kes di oh ngirang yo ki leader ba songtho but hagar hilso pinpet ka kandikalan administration ka jong ki hagar hils ki system tang ya ka village administration nomor kim don ka traditional system ka jong ki village administration ta ka to ka state amendment ka state chapter ka bangila isong la ba garo ngirawan rai kata ban penwan do. oh kila ahi maki daga kumangingi ong dor basnong em te kaktin garo tengah nga sitam man kermau man nga klem ra ki kotro banyak kerani ka yu nga klem mot bakan pois doista handai kala adon gitim ayu le bagi daga kaktin garo ban perung apo kasti chapta ya kani ki embassy ro kila manjur Te kala jerong plat kejing yakren tula tapi kwa ban ai suggestion sa sikentin arkentin ni napi tapi dangdon ngadon tangoi ban kut long ai jingmut iki pa. ngadon tangoi ngimi na katmai jong ka bri hunyo tra kasnam ko batu yangi ka de kaju ngi affair ka politics ka jinga affair ka politics kala ban ta e kalawai nga karpat ba hadin balakut ke election ngi yawan ngi nyamir jimut lah ngali ngam judon jimbo shon ya no ngam judon kata ka ban iyo ngakwa bandon ngadon kata ka man sim ban yatai ki junior ki jonga ke betrai ban nga ki sungthu e kata ba nga same ka jingtep ko jonga na trai pi ya ki mensuaru ngi same ka jingtep ya kini ki baya yang persya ki balong negatif ki ba keren ben ki ba keren iyo kam lele namar ngam yo ja ngam du ja nabi hande ka jai ben reu kala ben du ja kala ben yo ja nabi na ka jing ya kon roi ka jongi kala ban poi ha ka khep ka ba e bhal da ngim ya sun thu jimot ku ma jai ben reu ta ai ba ka history ka bale hikai ngi bo khasi hi u kuloi ba ban ya pra ban ya pher jimot ai bangin pungkut noi kan ha kino ki bawan hang tai sumbawan ba pintai ya kanong rim ba kalariti jong jai ben reu sumba kan mau bagi tai bat ngiyada ya ka hok jong ki khun ki jongi ki beret ki berang kiu ki dangsan bat ya ka pateng ka bompat ka ngiyada ya khando ka siap ba la ngi du no ya kan khando ka siap ka ni ka longdur ka jongi ka lakut te namar kata ka daw mentaka sengi sauji lakut ka kiu ka ikan kut ai kan don no ka constructive la ni ka lenti jong ka jinga tai haka sign perkhat ka jongi nang ni sakmat to nga kit bok kit rawiang kat ki be job nga ngania trai lambai bapi tangba ladadon kanu jimba kala pade tingi hapan bi sakmat ban kedau kata Kedai. mo ngi kedau ban tai ndai ba ngin wa daw le ni bengin thaw ki jing jong ka khmot nan ni jing kot ka khmot jing kedor ka khmat jing bet ka khmat ndai kata ngaru nga songsi ba ki kentin pada nga ie po social media kila long personal what you ba dan ru kami itu ketinu selen gini kita ngam ya hap apa ngi ko ba ya discuss haki issue kata personal yo bri yo ba dan yo ba perston ya no inuro yo ba perston ru ke kajinga keren ka bra ngala so thaj ban skap ka mana kani yo ba paskan ru kerkom ben yo ba paskan ru ka ba ngam so ya hap kerkom yo nomor ramba ngi discuss ki issue ngi discuss ngi job dan ngi rem halorkan ya kejutan issue tanggata tambang hap ban lang banyak teli To ku boleh sibun ma Arwin ke im sutra ma ya kapor ke koridor ke jongpi nalor ba pidai ubri wa bun kam ko mu tau nong saj anya po ka jela bat sibun ki kam ki bat penrong po kejat benriu namta ke jing ila jong kejat benriu haki terpen ki jongpi te kadai kapor ke koridor bat kadai ke jing songu ke bakrau na kalian ke jonga ba ngangat ba kani ke jing pelat por ke jongpi kadai ke jing phalang ke jing kerku siki babun ki bunta po kejat benriu
But let's say siam situm ban yo ya kendu le ne ban sim ne kapor ga jong pi kum bang ayo ban sim menta ka sngi ne rei na benta ka jing bha jong ka jat riu ni sngo ban pertu na benta ka jing bha ka jong pi ru nam ta jong ni de pila yo sngo jing ya tai ki jing ya thir ki jing ya kren bat ima arwin ha ka ni ka sngi ha ka ba la sei na ki kot la sei ki jing pensisa ila sei ki history but sibun ki e ki bala tei nam ta kari ba ka jat riu nyau trap ka jong ni te mentang let's say ngakwa ban highlights kendat ka ai ka bangi kren mani kalong kawai kalong ba kum ka jat riu ngi don kam ya kinong ya lam ba kinong mikmat ki bom phia ya ka jat riu ha ki arkan hun ngam don kam ban detail se kata ri ya kren tingila yo sngo sibun ki jing ki kai ba kumno bangin jit ya kita ki nong mikmat ki jongi ila yo ban ya kren chphang ka sangkama ila yo ban ya kren let's say ni yo sngo mane ha ba ya dei bat ka ai ka kamram jong ki MDC bat ka ai ka kamram jong ta gubernur hang ne po ka jala ka jongi jese kitu ki bala sya lam bakla ki la sotu mata bat kene ka benta ka kongsan ba nakaliang jonga ngadon ke jiksi okie namar ba ima arwin kumbangitip bat ngasaki dala de ba haba kidon ki jing sya bandan ki jing sya tumbur jong itu ki produk persnam jongi po border ngim UI ya kita ki political leaders ngim UI kita ki politician ki bano banwan ban ya sim bentalang tu pon ri pipila dai wei ba mi chakmat ban banlit pelaj gitu ki paradok persnam jongi napo ka pi jong ki polis asam tinga so ba kata ka dei ka jiksu ko ba kraw edam ta jong pi le se bun ki bom tip ya kan ne ri ngam ban sing hapan ya tu ti kadon pat ka jing tak personal ya pi bat ka ying ka sem ka jong pi i kun jong pi mo ba penolong nga bangan se okie bat bangan wat jing sai na pi ba hatu ka dei em ka ba sya kata tenrei pila yo snau hi ban nakaliang jo ina arwin ila pensai pakata kedai ka jing bakla andai ban ong ba purposely imut ki thmu kunta bat kum ki noy alam hi pila yo snau ba ka ai ka nuksa ya ka jat benreu haba ladai kum ki noy alam ila dia ngingim sim la ngingim sim la but kat kum ka bangingi phalang la ngi ai sa ka jat benreu ti kita ki dei ki benta ki ba kongsan ki bang li yo ban ya kren ha ka ni kasni ti ngat scam bagi pajba no snap bat ki nong syak skor bat ru nilong kita ki pajba ki banjit ya kita ki nong thawan ya kita ki nong nikmat hani po jat riu ngin yo sibun ki jingmut bat kadang don por ngi la kadai makna stang 10 minit ar minit ru ngin song thu la ka jong ka benta ka jingi sim benta hani po ka kimlang ka salang khamtam e bangin long kita ki nong kit la ne nong ba ya ka imlang ka salang ya ka ri ba jat riu kawat ngim dai kita ki banlet banyasat hang te po diskausil ringi long pat kinong jit ya kita ki banlit ban yasat dengi dilada ngingi bakla banjit haka ni ka kenti ko menta kede ke jing babi haka sansnam dengi but ka ai banji ka jat bandu jongi haka sansnam lada watang hapu ka san minit ru kadon ke jing kala kadon ke jing baha pat kadon ke jing jot dilada ngi bakla haka ni ka jing jit jongi menta ka kenti yakini kinong yasat kinong tawan ki jongi banlit yang tei pot council kabut ke jing babe pat omdai tang ke jing babe ngila ban ong bai haka wi ke kentin ke jing tim ya ki kun kiti kapateng ke pemerintah pat kapateng ke bansawan apuk ka ri bekejat pendu nyok ke jongi te kublai sibun kublai kunku im ka ri bat kejat benriu daga jing ya ie ke jing ya teli kom kita ki shin men sipara ni puka beri nyok ke jongi kublai sibun ngin sekenduk pat haka wi ke puat